Ka Dorbar Shnong Mawpat ka don ïa ka jingangnud la slem ban pynhap noh ïa ka shnong Mawpat ha Pynthor Umkhrah constituency lane ha kino kino ki constituency kiba hajan ha ka election MDC ka KHADC. Ha ka jingïakren ha ka 29 tarik bnai ba 11 2023 bad u Rangbah Shnong ka Mawpat u Bah Juda Wahlang, u la ong ba hadien ba ka shnong ka la ïoh jingtip ba na ka liang ka District Council ka la don ïa ka Delimitation Committee kaban bishar ïa ki shnong ha ki constituency ba donkam ban phiah, ka Dorbar Shnong ka la phah jingthoh sha kane ka committee bad kyntu ba kan pyrkhat bad ban pynhap ïa ka shnong Mawpat ha ka Pynthor Umkhrah constituency lane ha kino kino ki constituency kiba marjan. Katkum ka jingong u Rangbah Shnong ka Mawpat la ong ba ka jingïasnoh bad ka Mawlai constituency ka long shisha kum kawei na ka dewlynnong, namar la hap ban ïaid lyngba kawei ka constituency bad haba nujor ïa ka jingbun paid ruh kam ïahap shuh bad ka shnong Mawlai. Bad ka jingdon jong ki nongthep vote ruh ka dang long shi troh haba ïanujor bad ka Mawlai. U Rangbah Shnong ka Mawpat u la pynpaw ïa ka jingeh ban ïoh ïa ka jingïatreilang hapdeng ki nongshong shnong ka Mawpat bad ki MDC, namar ba ka hap ban ïaid lyngba na ka constituency Pynthor Umkhrah. Ban ong ha ka jingeh, ha kaba ïadei bad ka leit ka wan ha kane ka juk bad ha kane ka por kaba mynta, lehse kam nym long shuh kaba bit ïa kaba ngan ong ba ka dei ka jingeh ha ka leit ha ka wan. Te hynrei ngi la sngewthuh hi ba ha kaba ïadei hi bad kane ka kam ka long ba lada ka population jong ka shnong ka jong ngi kam ïahap shuh bad ka population jong ka area Mawlai baroh kawei. Bad ka jingdon jong ka vote ruh kaba ngi don hangne, kaba ngi don mynta hapoh Mawpat ka dang long tang shi troh lada ïanujor bad ki number of voters kiba don hapoh jong ki area Mawlai. Te ngi la sngewthuh hi ki don hi ki factor, ki don hi ki factor. Te lehse nga lah ban ong ba lada na ka liang ka jong nga, nga long u MDC lane nga long u politician, te ka dei hi ruh ïa kaba ïa kano kano ka kam ngan hap ban kham concentrate sha kita hi ki shnong kiba kham bun ki numbers of voters. Te nga sngew ba ka dei kata. Te hynrei nga sngew ïa ka ban ong pat nga kwah hi ruh ban clear hangne ba haduh mynta hi kam don hi kano kano ruh ka jingshongpher lane kam don hi kano kano ruh ka jingshah ibeiñ ha ki MDC. Wat ha kaba baroh shi katta ngi hap hapoh jong ka Mawlai constituency ngi don ka jingïatreilang ha kiba bun ki bynta. Te hynrei ita i jingsngew na ka liang ka jong ngi kum ka shnong Mawpat. Bad ha ka jingpynïasnoh ïa ka shnong Mawpat bad ka Mawlai constituency nga sngew ba ka la dei ka por kaba biang bha ïa ka ban pyllait noh bad ngin lah ïa ka ban ïa pynïasnoh bad kiwei kiwei ki constituency. Te kata ka dei kaba nyngkong. Bad kaba ar ruh ngi ba ka jinghap jong ka Mawpat hapoh ka Mawlai constituency kumba nga pynpaw ba ka la long kum ka dewlynnong namar ngi la hap ban cross lyngba. Ngi la hap ban cross lyngba bad kawei pat ka constituency. Kum shu ong noh ban leit sha Mawlai constituency ngi hap ban ïaid lyngba ka Pynthor Umkhrah constituency. Te halor jong kata te kan jin da la bha ba na ka liang jong ki MDC, lehse ki lah ban long ki MDC jong ka Mawlai, ki MDC jong ka Pynthor Umkhrah, ha? Lehse ki MDC jong ka Laitumkhrah, kumta ter ter. Ïa kaba kin ïa dem lang ïa ka khlieh, ïa kaba kin pyrkhat bad kin consider lang na ka bynta jong kane. Ka Dorbar Shnong ngi la ai hi sha ka District Council. Te kumba nga la pynpaw ka long ba kam shym don kano kano ruh ka daw ïa kaba ngi la pynpaw ïa ka jingkwah ban pyllait na ka Mawlai constituency. Bad ngim shym la mention hi ruh ba ban pynhap ïa ngi sha kata kata ka constituency. Te hynrei ka jingïakren ha kaba ïadei bad kane ka bynta hi ka la don hi ka jingïakren. Ha kaba ngi la ong ba lada kam dei tang ka delimitation, te hynrei lada ka dei ka increasing the numbers of constituency, te lada ka poi kum kata ka por, te ka la i dei ba ka Mawpat kan don la ka jong ka constituency, lehse ka lah ban khot ïa ka kum ka New Shillong constituency, kaba lehse kan kynthup naduh nangne napoh Mawpat, Umpling, kaba ngi khot ka shiliang kan shaduh shapoh Mawkynrew. Te na ka liang ka jong ngi ngim shym ong kumno kumno ruh. Te hynrei ngi la shu request ïa ki ïa kaba kin pyrkhat. Te ïa kaba ngim shym ai hi kano kano ruh ka daw. ba balei kaba ngi kwah ïa kaban pynlait noh na ka jinghap ïa ka Mawpat hapoh ka Mawlai constituency. Bad ngim shym mention hi ruh ba ai noh ïa ngi shata shata shata. Te nga ngeit ba kine ki sngewthuh kham bha. Bad khamtam ki nongïalam ki jong ngi kiba long kum ki MDC, te ki sngewthuh kham bha. Te ïa kaba ngim shym la don hi kano kano ruh ka jingpynpaw na ka liang ka jong ngi. Ïa kaba ngi shaniah beit ha ka jing stad ka jong ki. Bad nga ngeit ki long ki briew kiba stad bad kiba shemphang. Bad ki lah hi ruh ïa kaban sngewthuh ïa ka jingeh ka jong ngi kum ki nongshong shnong.